jingjathait kynhun. To ai ha ki ko Trai, bad pynteng shai na ki la ka jingshai. Ha sngap ka jingkyrpad ba ngi tyrwa ko Trai, bynriew baroh sha me kin phai. Napoh ka jingjylliew sha me ngin ïai pyrta, ko Trai to sngap isynei ka ktien jong nga. Ka Jingkpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. U Trai, Trai kong civilian Thabah, ïa ki nga thai bom jingkut. Na ka jingkhang dujok. In jingthait ha ka jingsuk. Amen. Ko Blei Trai Kynrad, ngi ngeit ba ka jingïap bad ka jingim ki don hapoh ka bor jong me. Ym lah khot noh ïa ngi longkmie na kane ka sla pyrthei. Ngi diaw ngi sngewsih hynrei ngi dem ha ka mon jong me. Bad ngi pyllait noh na kane ka ïing ïa kane ka met ba ka leit thiah ha lum kyntang jong ka balang ban ap ïa ka jingmihpat. Ko Kynrad to kyrkhu ïa ngi ba dang sah ha kane ka sla pyrthei. Khnang ba ha ka im kan ïap ngin pyndep janai ïa ka mon jong me da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Kpa jong ngi. Amen. A Blei Trai Kynrad, ngi aiti ha ka mon jong me ïa kaei kaei baroh. A Blei Trai Kynrad, ngi duwai mynta halor jong kane ka met kaba kyntang na ka bynta ka Mynsiem Bakhuid. A Blei Trai Kynrad, to ai kein ba mih poi suk sha ïing jong me. Khlem don kano kano ka jingthut ka jingwit, ka bor jong u Khun jong me ban pdiang hun ïa i sha ka hima jong me. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha nyngkong, junom mynta barabor, junom la junom. Amen. Te mynta sa noh, sa break noh, sa rah phyllaw namar ka jingleh niam ka bynta ka. Ba ngi ri map ïa ki lehsniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei pyllait ïa ngi na ba sniew. Amen. Ka burom Khun bad Mynsiem Bakhuid, kumba la long mynnyngkong, junom mynta barabor, junom. Blei ko Maria, ap ïa ngi, Trai Marpa la kyrkhu bad u Blei ngim. La kyrkhu sah bad u Kpa Jisu. Maria bakhuid, Kñi jong U Blei, da jingïaid. Ko Trai, to ai ïa ka jingjahthait. Kane ka por nga phyllaw. Te shi kyntien ka kren, shong ïoh ruh ïa ki nongkren kiba sa kren ïa ka ïing ka sem baroh jong kane ka ïing ka sem, ka shnong ka thaw. Tang shaman, uba long ruh rangbah jong ka balang, uba pynïaid ïa kane ka jingleh niam kaba khadduh ïa i met iba dang sah jong i kong, ki father, ki head catechist, ki sister, bad baroh ki rangbah jong ka balang, bad ïa baroh kiba ïadon ha kane ka sawdong jong kane ka synduk jong i kong, ha kane ka jingleh niam kaba khadduh ïa ka met kaba dang sah ka jong i hangne ha Phyllaw. Te nga na ka liang jong ka ïing nga shim ïa ka kabu ban ai khublei ïeit ïa phi baroh lang ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Te nga ïeng hangne na ka bynta ka ïing, na ka bynta ban pynsngew ïa ka history lyngkot jong i kong i jong ngi, i Kong Swilian Thabah. Te hashwa ban poi sha kata ka phang, shi kyntien ar kyntien na ka liang jong ngi kum ka ïing. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh haduh katta katta na ka bynta ki lok ki jor kiba wan sha kane ka jingsngewlem, sha kane ka jingjia jong ka ïing ka sem ka jong ngi, naduh mynshisngi janmiet haduh kane ka por kaba mynta. Lehse na ka bynta kiba kham jngai ki lah ban wan shibit ruh. Te nga pynpaw lypa ïa ka jingsngewnguh. Te nga pdiang sngewbha ïa baroh kiba don sha kane ka ban leit on tep khadduh ïa i kong i jong ngi. Naduh ki khun jong ka balang, ki lok ki jor, ki kur ki man, ki bahaïing ki bahasem, ka shnong hi baroh kawei, da ka jingsngew ïeit lyngba ka jingïawan ban pyntngen lem ka jong phi, ka long ka jingai mynsiem na ka bynta jong ngi kum ka ïing ka sem. Nangta ngim lah ruh na ka bynta ban ai ïa ka jingkhublei kaba kyrpang na ka bynta ki doctors, ki staff jong ka Super Care Hospital, kiba la pyrshang na ka bynta ban ai ïa ka jingsumar kaba biang na ka bynta i kong i jong ngi, kiba la ai ïa ka jingsumar ha katei ka sngi, kaba long kaba lyngkot eh. Nangta ngam lah ruh khlem da ai khublei kyrpang eh na ka bynta i khadduh, kiba dei i khadduh jong kine ki khun ki jong ngi, iba la shah sngewbha, iba la ai sngewbha ïa ngi kum ka ïing ïa kane ka jaka kaba ngi ïoh ban shong, ba ngin pyndonkam ha kane ka por. Te na ka liang jong ka ïing ngi sngew ban ai khublei shibun eh haduh katta katta. Te ngan ym bun ktien namar ka por kam shah. Te tang kawei ka long ba ngan ym ïeng arsien. Te la kyrpad ïa baroh kiba wan. Te i Kong Swilian Thabah i dei i khun jong Late Kong Primstidian Thabah bad Late Nebenlik Lyngdoh na Umkrem. Bad i dei ruh i khun ba ar na pdeng ki khun. Te i don 11 ngut shipara, hynriew ngut ki kynthei bad san ngut ki shynrang. Te la kha ïa i ha ka snem, ha ka 7 tarik jong bnai June ha ka snem 1946. Te ha ka jinglong khynnah jong i, i la leit ban pule school step ha Umkrem Junior Basic School, naduh ka klas A haduh ka klas 4. Bad hadien nangta i la leit ban pule ruh naduh ban bteng ïa ka jingpule naduh ka klas 4 shaduh klas 6 ha Pariong Government ME School, kiba ngi tip mynta ka Pariong Government Upper Primary School. Nangta hadien nangta i kong i jong i im banse ban pep noh na skul ban ïehnoh noh ïa ka jingpule. Na ka bynta ban ïarap ïa i mei i pa i jong i ba don hapdeng ka jingkyrduh kum ka ïing ka sem. Na ka bynta ban pynbit pynbiang, khamtam eh ïa ngi ki 10 ngut ki para. Bad hadien nangta i la wan ban sah noh hangne ha sor Shillong. I la sah hangtei ha Laban, bad ha kata ka por i la trei kum i cleaner na ka Ladkin College. Bad hadien katto katne por i la poi ban ïakynduh shongkha noh bad i kynum jong i. Katba ki dang sah hangtei ha Laban i la ïoh lai ngut ki khun. Bad hadien nangta ha ka snem 1972 i la poi noh ha ka jingïashongkha. Bad hadien nangta i la wan ha u snem 1977 lada ngam bakla, i la wan sah noh hangne ha Lumpdeng Laimer kum ki nongshong shnong ba pura haduh mynta. Te i kong i jong i i don hynriew ngut ki khun. Ar ngut ki shynrang bad saw ngut ki kynthei. Te i ba dang sah mynta, i bang don nang don mynta sa tang lai ngut tang ki kynthei suda. Te i kong jong i la sdang ban ïoh ïa kane ka jingpang naduh ka snem 2013. To rem i ba dei u paralok ba ïeit jong nga, ki babu katekis, ki sister, i kynum, ki khun, kine ki para baroh khoit kiba nga don hangne kat kiba don hangne, kiba ïeit kiba thoiñ, ka balang, shnong ka thaw, para marjan marpa, bad kat kiba ngi don hangne. Na ka bynta ka kur Thabah hi baroh kawei. Nga wan ban mihkhmat kum u president jong ka kur ha kiba kum kine ki jingjia kiba sngewsih kiba ka kur jong ngi ka ïakynduh. Ngi wan ruh da kawei ka jingmut ban wan ai khublei don burom bad khatduh eh ïa i Kong Swilian. Ngi wan ruh ban pyntngen ïa kine ki khun, ïa u kpa bad ïa u kynum bad ïa ki para baroh khoit kiba ïa seng. Ngi kum ka seng kur Thabah ngi don ïa ka seng kur kaba khlaiñ bad kat sha kaba ngi ïa tyngkhuh ïa kine ki jingjia kiba sngewsih. Ngi pyrshang ban kot, ban kot ha ka jong ka bor ban leit ban ai jingpyntngen lem na ka bynta kito baroh kiba ïakynduh kum kane ka jingjia. Hooid ngi tip ba ki kyntien jong ngi lehse kin ym lah satia ban wanrah lane ban ai kata ka jingpyntngen kaba pura ïa phi. Namar ngi tip ba kine jingjia ki la, ngim lah khlem da pait ka dohnud ba wan hap kum kane ka jingpynïakhlad noh jynduh ka jong phi bad kiba ïeit kiba thoiñ. Ngi sngewthuh shai ba kane ka dei ka jingïakhlad kaba shipor lehse ha kaba ngi ïakhlad noh na kane ka pyrthei. Hynrei kine ki khun kiba dei ki pyrsa, nga ngeit skhem phi don hapdeng ka jingsngewtmang, jingsngewkynjah bad ka jingsngewsih. Namar phim ïohsngew shuh ïa ka sur kren ka jong i kaba phi ju ïohsngew man la ka sngi. Phim ïohmad shuh ïa ki kyntien ba thiang jong ka jingsneng jingkraw. Bad phin ym sngew shuh ïa ki ktien jong i mei jong phi nangne shakhmat. Hynrei ngi tip shai ba kane kan ym long permanent. Ba ha kawei ka sngi ma ngi ruh kiba dang don ha kane ka sla pyrthei, ngin hap hi ban ïaid ïa kane ka juk ka lynti. Namar ym don uwei ruh ba lah ban lait bad ba lah ban ker ïa kane ka lynti. Kumta ngi kum ka kur ngi ai ïa phi ka jingpyntngen ba ngi duwai ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un hiar ha ki dohnud ki jong phi, ba phin sngewthuh, ba phin shemphang kham bha, bad ba un ïalam ïa phi ka lynti kaba dang sah ka jong phi ha ka jingjanai jong ka jingngeit. Kumta ngi sngewthuh ruh kum ka kur ba ngi ruh kum ka kur ngi la sngew, ngi don ka jingsngewduh kaba khraw ïa la ka jong ka kur ka jait ka jong ngi. Namar kane ka jaka ka la thylli. Ym lah shuh ban pyndap ïa ka mynta. Te hynrei ngi duwai ba U Blei un pynmih ïa ki longkmie kiba kordor na ka bynta la ka jong ka kur ka jait bad ka imlang ka sahlang. Ba ka jingim ka jong u briew ïa kaba U Blei u la thaw ka long kaba kordor haduh katta katta. Bad ba U Blei ruh u la ñiewkor haduh katta katta. Hynrei ngi mad ïa ka jingshisha bad kata ka long tang ma u ba don ïa uto u dingkot lane uto u mitar u ban thew ïa kata ka jingjlan jong ka jingïaid lynti jong ngi. I Kong Swilynthah Bah i la ïaid ïa kine ki 79 tylli ki snem. Kam long shuh ka karta kaba dang khyndiat. Ngi la ïoh mad, lehse ka ïing ka sem ka la ïoh mad bun ki jingkyrkhu na i, ka jingbha ki jong i, kiei kiei kiba phin sah jingkynmaw na ka bynta jong i. Bad ka la long ka kmie kaba kordor na ka bynta ka ïing, na ka bynta ki para bad na ka kur ka jait. Hynrei kumba nga ong, ngi don ha la ka jong ka jong ka por, ha la ka jong ka jong ka rynïeng kaba U Blei u la buh beit ïa ngi. Hooid, ki don kiba leit kham kloi, ki don kiba leit kham slem. Hynrei ngi hap ban leit. Ïa shu khyndiat. Ka slem da ngi kurim na ka don. 81 snem. Da. Khyndiat. Pura. 90, 81 snem. Ym dei ngi da. Te ngi sngew ba kine kiei kiei baroh ngim pynslem. Namar ka por ka program ka don na kawei. Na kawei sha kawei pat. Te nga sngew ba ban sngew ban ai khublei khadduh ïa i. Kane ka kurim ka jong nga kaba long ka kmie jong ki khun ki hynriew ngut, kaba lai ngut ki la leit noh sha Lawtrai na buh nongthaw, hynrei lai ngut ki la don mynta ki khun ki. To U Blei un nang kyrkhu ïa ki, un nang ai mynsiem ïa ki, un nang don ryngkat ruh bad ki hapdeng ki ïing jong ki. Te nga sngew ban ong ïa phi, ngam lah kham rot pynkhreh pynpaw ka jingsngew. Ïa kine ki jingkren, kine ki jingai jingsneng, ki jingai jinghikai ha kane ka por kaba ma i yn leit buh noh sha u lum. Ki lok ki jor, ka jingkynduh, ka jingmad, ka jingeh kum ka ïing ka sem. Mynta kynduh bun ki jingshitom, ki lynti kiba kyllaiñ, ki lynti kiba jyrwet jyrwat, kita baroh U Blei u la don ryngkat bad ngi, u la ïarap ïa ngi, u la isynei ïa ngi ha ki por baroh. Nga ai khublei ka sngew nyngkong nyngchap eh. Jai Phalar Tobias, Blei Phra Rangbah, i la wan ai ka jingkyrkhu kyrdoh, i la wan ai minister ban duwai kyrpang na ka bynta ka mynsiem ka jingïathait ka jong ine i kong Australia. Thangbah Kurim jong. Bad la ai ruh u sakramen dei pynskhem ban pyntngen shuh shuh ïa ka jingkynduh, ka jingmad, ka jingeh kum u pud Kurim. Kum ïa nga u Kurim, i la ai ka sakramen. Katno ka dap ta jingsngew ka jingkmen. Wat haduh mynta ngam lah ban sngew shuh shuh, i la ong mynne ruh. Wat mynta i la don ine i Phadar Ioannis, assistant jong i, ban wan ban pyndep khyndiat ka rukom ha kane ka por kaba wan. Nga sngew ba kiei kiei kine ym dei ka jingstad jong ngi ki briew, dei ka jinglamti jong U Mynsiem Bakhuid bad U Blei ba dap jingïaseng. Sngew ïa Doctor Eddie Diengdoh ba la sumar bad u nang thiah pang mynta hadien. Hadien bad hadien ka jingshitom ka jong i ka la ban jingkren lyngkot ïa phi. Hynrei nalor ki la khot ïa i, i la kloi ban wan ban ïehnoh kito ki patient baroh ki don hapoh clinic jong i ban wan ban ïarap, ban ai bor ai sor ïa i, ban pynkoit katba lah la ka bor kum u doktor, kum ka jingstad jong u doktor ba la ai ka stad ka pynlong. Hynrei U Blei, U Blei u la kyntait, U Blei u la ong ka la biang. Wat ban ong ba U Blei u la dei ka bor bad ka pali ban khot ïa i. Hynrei ha ka step ba khathynñiew la sdang ka jingshitom kaba jur, ma phi leh ïa. Nga kum u Kurim nga don bad ryngkat bad u doktor. Haba khot ïa i ba kumno ban sumar ha ïing, kane ka la sdang ka jingplie, ka jingplie ka la don. Hynrei u doktor u la ong ban leit rah noh sha hospital kan bha ba kin ai ka jingïarap ka jingsumar. Tang ha ïing ym long. To nga la kohnguh, nga la ong khublei shibun doktor. I la pynbeit kumta bad la rah noh hi por 11 shiteng. La rah shapoh hospital, shapoh Super Care ban ïoh ïa ka jingsumar, ban pynjah noh ïa ka jingsumar, ka jingpynjah ka jingsumar da ka jingpynjah. Te hynrei kita baroh ki shu long ki jingpyrshang haba U Trai u kwah ban kren. Long lehnoh ïa nga ïa phi uwei pa uwei. Ha ka bor ka jingstad, ka bor ka jingbiang jong ngi kum ki briew kam poi shen shen. Hynrei doktor u la pyrshang kat lah kat jai hapoh Super Care ban pynkoit ïa ka jingpang ka jong i. Hynrei ynda ka la dei kata ka por mat ka rta ban khot sha la dei. Ngam lah ban leh ei ban ïarap ïa i. Dated 19, u bnai ba 10, ka snem 2025. Ngi sngewnguh ïa U Blei na ka bynta ka jingim ba kordor jong i Kong Swilian Thabah, ka kmie kaba la im ha ka jingbha, kaba kit ïa ka ïing ka sem, kaba long ïing ka sem. Ha kane ka khyllipmat kaba mynta ngi ai ka khubor sngewlem sha phi, i Bah George Warner Kharmih bad ki khun, ki ksiew, ki pyrsa kur, ki pyrsa kurim bad baroh kiba ïeit ba thoiñ ha ka ïing ka sem. Ngi na ka Seng Kynthei Balang Dong Lumpdeng bad na ka Seng Kynthei Catholic Saint Paul Parish Laimer, ngi pynpaw ïa ka jingsngewsih bad ka jingduh kaba khraw namar iwei na ki dkhot ka seng, i Swilian Thabah, i la khlad na pdeng jong ngi ha ka 17 tarik u bnai ba 10, 2025. Ngi snoh mynsiem lem bad phi ha kane ka jingsngewsih. Hynrei ngin pdiang ïa ka mon U Blei, uba leh ïa kaba bha tam na ka bynta jong ngi da ka jingkyrmen. Kumba ngi pule na ka kitab ka Jingstad, ki mynsiem ki riewhok ki don ha ka kti U Blei. To u Mynsiem Bakhuid jong U Blei un pyntngen bad ñiad noh ïa ki ummat na ki khmat jong phi. Ko Trai, to ai ha i civilian thaba ïa ka jingjahthait bymjukut bad ka jingshai bymjukut kan tyngshaiñ ha i, in jahthait ha ka jingsung. Amen. Mynta kane ka por nga khot i Kong Sung Stina ban ai burom kum ka dang ka jingïashim bynta lang ha kane ka jingshim jong ka jingduh kaba khraw ïa ka ïing ka sem. Ngi ai burom ruh khatduh bad khublei leit suk ïa i Kong Swilian Thabah. Kynrad. To peit to jngoh ïa kine ki paid ba lum lang mynta ban pyndep ïa ka niam ka rukom na ka bynta i Kong Swilian Thabah. Blei Trai Kynrad, nga ïeng hangne da ka ud ka nam, ka duwai ka phirat, ka sak ka pan na ka bynta ka mynsiem ba kordor jong i halor jong kane ka met kaba kyntang. A Blei Trai Kynrad, to pdiang hun khamtam ïa ka mynsiem ba kordor jong i ha ka hima jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Trai, to ai Kong Swilian Thabah ïa ka jingïathait bymjukut. Kan shai bymjukut kan shai ha i. Na ka jingkhang dujok. To pynlait ko Trai ka mynsiem jong i. In jahthait ha ka jingsuk. Amen. Kitab Jingstad. Ki mynsiem jong ki riewhok ki don ha ka kti jong U Blei. Bad ym don ka jingsaja kaban ktah ïa ki lano lano. Ha ki khmat jong kiba bieit ki paw ba ki la ïap. Bad ka jingkhlad noh ka jong ki la tharai ba ka dei ka jingjynjar. Bad ïa ka jingleit noh jong ki la ñiew kum ka jingjot jong ki. Phewse ki suk pynban. Wat la ha ka jingpeit ki briew la i kumba ki shah pynshitom. Pynban ka jingkyrmen jong ki ka dap da ka jingbymïap. Ynda ki la shah tynjuh khyndiat khynsoit, kin sa ïoh pdiang ïa ka jingbha kaba bun. Namar ba U Blei u la tynjuh ïa ki bad u la shem ba ki long kiba bit ïa u hi. Kum ïa ka ksiar ha ka pajwa u la phrang ïa ki, bad kum ïa ka jingkñia thang u la pdiang ïa ki. Kito kiba shaniah ha u kin sngewthuh ïa ka jingshisha, bad kiba skhem jingngeit kin ïaineh bad u ha ka jingïeit. Namar ka jingaiei bad ka jingisynei ki dei kiba la jied jong u. Ka ktien jong U Trai. Ïa U Blei. Bad ki kut. Ka jingim jong Kong Swilian ruh ka sdang bad ka kut noh. Ha ka jingim jong ngi ki briew, ka dei ka jingïaid lynti. Baroh na ngi ngi bynnud jingim. Na kane ka daw ngi wad ïa ki doktor ki nongsumar ba ma ngi ngin koit ngin khiah, ngin ïoh kein ïa kata ka jingkmen ha ka jingim. Ngi bynnud jingim. Ngi kwah ban im barabor. Bad haba pyrkhat, ka lynti jong U Blei kam dei ka lynti jong ngi. Ka mon jong U Blei kam dei ka mon jong ngi. Na kane ka daw ngi donkam ban pyndem, namar ba u dei u Kynrad jong kaei kaei baroh. Te ha kane ka khyllipmat, haba peit, haba pyrkhat ïa kane ka met ba don hangne, ba la thah slap slap, kaei kaban pynkynmaw ïa nga ïa phi ba ym don kynroh ïa ka jingïap, ym don dawai ïa ka jingïap, ym lah ban pynkoit ïa ka jingïap. Kata ka dei kaei kaei ba ma ngi ngin pynkynmaw ïa lade ha ka jingim jong ngi. Ka jingim jong ngi ka sdang bad ka kut noh. Te da shisha haba pyrkhat, ka jingim jong ngi ka dei kata ka jingim kaba ngi sngew dang mynno. Hynrei ha ka jingïaid jong ka por, ka jingim ka kut noh. Kumba ong mynne ba ngi baroh ngi pynnud jingim. Hynrei kaei kaba pynkynmaw ïa nga ïa phi? Ka jingim jong ngi baroh ha kane ka sla pyrthei, ha ka jingïap ngin ïaryngkat. Ym don ba heh, ym don ba khraw, ha ka jingïap ngin ïaryngkat. Kiei kiei baroh ki kut noh, ki duh noh. Kata ka jinglong ba heh, ka jinglong ba khraw, baroh kita ki kut noh ha ka jingïap. Ngi ïaryngkat ha ka jingïap. Te bad ka jingim jong nga jong phi iwei pa iwei, lada pyrkhat, ngi long kiba kordor. Blei u la ai ngi ïa ka jingim ban ai shuh shuh ïa kata ka jingkordor ha ka jingim jong nga jong phi. Donkam ban pynkynmaw ïa kata. Ba ka jingkordor jong ngi ka dei kata kein ban ïaroh ïa U Blei. Ka jingkordor jong ngi ka dei kein ban kynmaw ïa U Blei, ban khot kyrpad ïa u ha ka jingdonkam jong ka jingim jong ngi. U Blei u shim noh ïa kane ka jingim kaba ngi lah ban ong bynnud. Ka ïing ka sem ka bynnud, ka ïing ka sem ka la duh. Te haba pyrkhat shuh shuh, mynta u kpa, ka kmie kam don shuh. Mynta haba pyrkhat, u hap kit tyrpeng marwei, ka tyrpeng jong u kmie kam don shuh. Hynrei nga ngeit skhem ba ka tyrpeng jong ki khun ryngkat bad u kpa kin ïa synran, kin ïa ai mynsiem markylliang. Kata ka long kaei kaei ka jingïaid lynti jong kano kano ka ïing ka sem. Namar ba ngi baroh khoit ngi wan ban long ka jingïarap, ngi wan ban long kata ka jingai mynsiem, ngi wan ban long kata ka lynti sha ka jingbha bad ka jingkyrmen jong nga jong phi iwei pa iwei. Ka jingim ha ka pyrthei ka kut noh, bad ka jingim ha ka lawei ka dei kata kaban bteng bad shi junom. Kata ka long kaei kaba ngi ïa don hangne ruh ban duwai ha la ka jong ka mynsiem. Ngi don hangne ruh kumjuh ban ong ïa ka ïing ka sem, ngi don ryngkat lem bad phi. Ngim kren, ka dohnud jong ngi ka kyrpad ïa U Blei. Ka dohnud jong ngi ka don ryngkat lem bad ki. Bad kane kein ka dei kaei kaba kordor. Ma ngi wat lada ngim ong ei ei, hynrei ka dohnud jong ngi ka don ryngkat lem ha kane ka jingjia kaba pangnud, ha kane ka jingjia kaba kthang ha ka jingim jong ka ïing ka sem baroh. Ka jingkyrmen ka dei ïa nga ïa phi iwei pa iwei. Ba U Blei Trai Kynrad u kwah ba ma ngi ngin don barabor ka jingkyrmen, ka jingïap bad ka jingmihpat. Ka jingim, ka jingïap bad ka jingmihpat, kata ka dei kaei kaei kaba ma ngi ngi sngewthuh ïa kata. Ngi im, ngi ïap bad ngin sa mihpat. Kiei baroh khoit ki la duh noh na ka bynta jong i, ki la duh noh ha kane ka pyrthei. Hynrei ma i yn sa ïoh kein ïa kata kaei kaei kaba lawei. U Jisu u la ong ha Gospel jong u Ïoannis 6:39, kane ka long ka mon jong uta uba la phah ïa nga, ba ngam dei ban duh noh ïa uno uno uba la ai ha nga, hynrei ngan pynmihpat ha ka sngi kaba khadduh. Kata ka dei ka jingkmen, ka jingkyrmen ba ma ngi ngi duwai, ba ma ngi don hangne, ba ma ngi ngi ïasnoh mynsiem lang mynta. Da kata ka dohnud jong ngi, ym eh da ka shyntur, ym da ka jingkren, hynrei ka dohnud jong ngi ka ïakren mynta. Khamtam bad ka ïing ka sem ka ïakren ma ngi hi iwei pa iwei da ka dohnud. Bad to ai kein ba kane ka jinglehniam na ka bynta kane ka mynsiem ba kordor, kane ka met ba kyntang, kan long ba U Blei u sngewbha, un kyrkhu ïa ngi ruh ha ka jingim ïa lynti jong ngi ba shakhmat, un kdew lynti ïa ka jingim jong nga jong phi ban leh kaba bha, ban ker kaba sniew, bad ban im barabor na ka bynta ka burom jong U Blei, ban long kata ka jingïeit, ka nuksa bad kata ka jingai mynsiem ïa kiwei pat ha ka jingim da ki kam babha jong ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Kane ka mynsiem ba kordor, na bynta kiwei pat ki jingthmu kiba ma ngi sa buh ha khmat jong me ko Kynrad. To sngewbha, to pdiang hun, A Kynrad, ïa kane ka jingkyrpad ngin sa buh ha khmat jong me bad pynbiang ïa kita baroh. Na ka bynta baroh kiba im bha ha ka por jong ka jingïap, la long ka burom namar ba U Blei u sa ai ki ïa ka pansngiat ka burom jong ka jingim bymjukut. Te ngin phai shuh mynta kane ka khyllipmat. Sngap isynei ko Trai. Sngap isynei ngi ko Trai. Na ka bynta Kong Spirian Thabah, haduh khadwai la poi ha ka jingkhang jong ka bainong jong ka hima bymjukut. To ai kein ha i ban ïoh shongthait ha kaba la kut ka jingim pyrthei jong i, ba phin ïoh shongsuk ryngkat bad U Blei. Sngap isynei ngi ko Trai. Sngap isynei ngi ko Trai. I la leh ka jingleh kaba bha, i la pyndep ïa ka thong, to ai i ban ïoh pdiang ïa ka pansngiat jong ka burom bymjukut, kaba U Khrist u la jop na ka bynta jong ngi da ka jingïap bad ka jingmihpat jong u. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Ba ka jingjar bad ka jingshitom kaba i la bah ha ka jingim jong ngi bad da ka jingisynei U Blei ngin sa ïoh ïa ka jingmap ïa la ki pop. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Na ka bynta baroh kito baroh kiba sngewsih bad kiba la duh noh ïa i khamtam ka ïing ka sem bad im naduh war u rim jong i bad ba ha ïing ha sem ba ka jingsngewsih jong ki kan sa don ha ka jingkyrmen. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Na ka bynta jong ngi baroh kiba don lang hangne ba U Blei Trai Kynrad un da un riew un ai ngi ka jingïaineh ka kam babha jong ngi bad ka jingim ka thong ka jingim ban leh ïa ka mon jong u. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Na ka bynta ki nongsharai balang bad ki nongsynshar jong ka ri jong ngi ba kin ïaineh ban pyrkhat ïa ka ban shakri U Blei bad ka jingwanbha jong ka ri. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Ram kaba i shong khia shong Blei ban pyndep ïa ka niam ka rukom khamtam eh ïa ki mynsiem jong ki riewngeit kiba la khlad noh. Haba ngi leh kumta ngi khot kyrpad da ka jingshaniah ba ïaineh ïa U Blei ba long ka tynrai jong ka jingim. To ai ba ha ka ïa kaba la buh da ka bor jong u hi un sa pynmihpat ïa ine i para jong ngi ryngkat lang bad ki riewkhuid baroh. Ai ruh ba U Blei un pynïasoh lang ïa ka mynsiem jong ine i para jong ngi bad ki riewkhuid baroh ryngkat lang bad ki mynsiem jong ki riewngeit kiba la khlad noh. Ai ban ïoh ïa ka jingbishar kaba isynei khnang ba na la siewspah na ka jingïap, na la pyllait na ka jingshitom, na la ïasuk bad U Blei U Kpa, yn sa rai ïa i ha ka ksangti jong U Jisu u nongap langbrot babha. Yn da wai hok ban rung sha ka jingsuk bymjukut ryngkat bad U Jisu bad ki riewkhuid baroh ha bneng. Ngi sngap jar, ngin ïa duwai khyndiat na ka bynta ka jingïaseng. Ko Blei ko Kpa ba isynei, ngi aiti ïa ka mynsiem jong ine i para ha ki kti jong me. Ngi sngewtngen bad kyrmen skhem ba ine i para ryngkat bad kito baroh kiba la ïohthiah ha U Khrist kin sa mihpat bad u ha ka sngi ba khadduh. Ngi sngewnguh ïa me ko Kynrad na ka bynta ka jingkyrkhu baroh kaba me la theh halor jong i katba i dang don ha kane ka sla pyrthei. Na ka bynta jong i kane ka dei ka dak jong ka jingïeit jong me bad ka jinglong kawei jong ki riewkhuid ha U Khrist. To sngap kein ko Kynrad ha ka jingisynei jong me ïa ka jingduwai jong ngi, khnang ba ka khyrdop jong ka paradais kan plie na ka bynta jong ine i para jong ngi, bad ma ngi kiba dang sah ha kane ka sla pyrthei ngin ïa pyntngen markylliang da ki kyntien jong ka jingngeit haduh ba ngin ïakynduh lang bad me bad U Khrist bad ki hynmen para jong ngi ha ka hima bymjukut. A Blei Trai Kynrad, dei ma me kein uba la buh bynta ba i Swilian Thabah in wan long briew man briew sha kane ka pyrthei shong basa ban kamai ïa ka hok ka sap. To ai hukum mynta ba kane ka met jong i kan mih na kane ka phyllaw da kaba suk kaba saiñ khlem jingsangnud. Sngew ma me Trai Kynrad ba long u nongkrat lynti, nongkrat syngkien, nongsoi lynti, nongpun lynti. Ïoh dang don ba pakhang lynti syngkien, ne u saiteh saikhum ne ka wit ka wa. Me ba long u syngkhong ksiar syngkhong rupa, to nang loit nang law, to nang pthat nang kyndat, khnang ba in poi suk poi saiñ sha ïing jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. A Blei Trai Kynrad, ïa pyndep ïa ka niam ka rukom. To kyrkhu ïa ngi kylliang Kynrad na ka bynta kane ka jingsbun ka jingbha ba ngi la wan kein ban pyndep ïa kane ka niam ka rukom. Kyrkhu Kynrad ïa ka ïing ka sem, synran lem ïa ki ha ka jingïaid lynti jong ki, ban tngen ïa ki. Na ka bynta jong ngi riewei pa iwei, to ai ba ki sngi ki por jong ka jingim jong ngi ban sa wan, ngin lait na ka jingma, ngin lait na bymman, ngin lait na ka jingtieng ka jingsniew ki riewsniew baroh da ka bor jong me. Ai kein ba ngin kit khamtam eh da ka jingkyrkhu, khamtam eh da ka jingkoit jingkhiah ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Ko Kpa jong ngi. Blei Trai Kynrad ba ïeit bad ba isynei, to kyrkhu ïa ngi baroh. Ngin mih nangne khamtam eh da kata ka jinghun mynsiem jingsngewkmen. Ngi la pyndep bad ngi la don ryngkat lem bad ki. Ai kein ba Ba ngi ngin ïaid ha ka jingim jong ngi khamtam da ka bor jong U Blei ban burom kyrkhu ïa ngi U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.